Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Upastor NS Phawa bolongru Senior Administrative Secretary jangka khasi Jaintia Assembly henin gasngi kan reuterik unai luar 4,000 khatnyo ula pelat Paidbah ekakot ki drama Lyngkot naga Bible bala tho duba regional susngi ha community hall jangka khasi Jaintia Assembly mission compound ha kani gasngi lai dan lang u Professor SS Majau wei nakirat ba tho katar jangka jai benrio habakran ha kejingilang upastor Phawa lai ro nong tho bat ya kijing trish tom jong u ha ka baulala ban penwan dor ki khana tan rai naga Bible ha ka dor jangka drama ula pen pauru baka kam tho kot kam dei satya ka kam ka basok bat la ha ki at ki them jangka tho drama hanreu nong tho ula la banwan ra ki jing kren jong ki ting shop ki puran ha ka dor ka basok ka bala ban yang tho Paidbah ula pen pauru ba ki kentien ki bala penon kam ha ni ka kot ki long ki kentien ki basong sbai bat ki badan akor shushu pastor Phawa ula ongru ba ka ni ka kot kan long ka jing mentoy ka ba krawi ki tu ki yo sngo bat tip shapang jongka ula ongru ba ka ni ka kot kan yarap shibun ki khon samla shinrang ba kan thai bat wat ya kirang ba hi kumjo kum tau kuntui ki brio bakin thiet ya kani ka kon khnang bakan long ka jing mentoy ya ka jing em kristan uba ar susngi nong tho haba ajing kren ure thu bola sedang ya kini ka jing tre nadu kisnam 4,000 lai 4,000 saw ula pen pau bo ula tengkai kini ki drama bat la peni le kai pat ling ba ki samla jongka balang presbyterian maupat ha ka youth week jongka jing sang samla jongka ha kisnam ki bala dep ula pen pau ru ba ka thong bokong san jongka jing sang samla ka long ban pen i sha ka pathai ya ka jing kraw ka ti jong ble ikong piping group assistant professor Saint Edmunds College pat ila ai ka jing kan tho halo jong ni ka kon haba ka do kulum mi ki drama boro ila pen pau ya ka jing la jong nong tho ban te song ye ki ting shop ki puran ha baro ki liang haba kren halor ka plot ila pen pau bo nong tho ulala ban pen i ya ka jing tu tenti jong ki jingja kumbala mang klem da pen thut no na ka e ka bala don ha ka duler tan rai ikong ping group ila ongru bau nong tho hiu la penan kam ye ki buat tho drama bat ha kani ka liang unong tho ula job la penya ikni ka program do Reverend ES Pingro bat la yo ya ka jingkur khu penwai na itemen basan ar kharsotun hakipor ki komensua da ki jinge do Lyngkot bat ki jinge sang samla jong ka balang presbyterian maupa la jupen yele kai ha ka youth week ya ki skit ki do her tena usnem ni kum ke ji sang samla ni le ju sikri ya ka kam ko jong kunra kam ta ma ke yudwi da ka ba pen i shi Paidbah ya ka skit ki jomi te ka skit ke jomi kam thau tang na ka banta ki khon samla jo ka balang kam thau tang na ka banta ka balang hi halashino le ka thau ka jingthung bo kong san ka long ban pashat shaki weiru ya ka jingshai ka ya ke jing shai ba ya ke jing ai ke jong blai lengba ka rol san ye le ka la kren sibon sipang kumno ke jing tho drama bat kumno la tho ik de got ha ke ji dai bat ke kom tho drama ba kat kum ba dai la mong tenga nam simpe ne ka kalian ngadan ke wei pat ke perspektif ke banga pe ha banga pule ik ni got nama kabli subjek jongar pandang ba laga tagar kom tho drama ka long dem ke ba dai kata kami dengan subjek mana? Mereka berkuat banjir i hari kot abang layak ban kude ke long ba. Yo dan gay kalau misleading. Kepala banyalan bagalan, ya kejimbut berkat. Mereka semba ketika drama, katakan lo Lyngkot, lapan Lyngkot ya ketika drama, ya ketika jitu kana ke jerong. Mereka lapan concise ya ki hadir kom ke ba Lyngkot kumni. Mereka balapan sungguh pada. Ngada ajiro yang belum tho bawa lapan wanra ya kene ka drama ke Lyngkot halor jong kini ki story dan ki jitu kana ki jerong ki badan ha kini ki sam ki jitu kana ki badan ha kini ka Bible tangan pelat ya kini ki kot teng ki drama Lyngkot na ka Bible bala tho ya kini dari Mr. Arsusni tu boleh ikut kru yang kena kejing tray, kejong i, bahkan lo kejing mentoy, bahkan kejing kru naik ke bentar, berbuat.